Glory in the highest, I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior. Standing. I'm standing on the promises of God. Standing on the promises, I cannot fall. Listening every moment to that Spirit call. Resting in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior. I'm standing on the promises of God. Yengskam hakikular jong ublay nong pin im. Yengskam nga yengskam hakikular jong utray. Yengskam hakikular jong ublay nong pin im. Yengskam hakikular jong utray.
Yoro you try prabangai ai kublai pi baro aka kerteng jong Jesus Christ hakanono jaka ka pi pidon haba pi sngoy nga kubor han nga klimat nga ngai boblai kerkhui pi ba nan nga por nga kwa e ka ban pediang subhai pi baro lembaga ni ka channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church ba ngai ba ka ni ka christian jong blai ka bang ni sam ha pedeng jong pi kan long ka jing kerkhu ya pi we ngai ba boblai kerkhu ye pi ngitip ba ka lockdown kala dan kala pentut sisai ke jing dei jongi para banget bani kendu bania kublai bat bania sakri lang yu try henry ngit scam bangi dang yo pat ye ken kapor ban ai ke ktin ke jong blai pi we ngait ba ktin jong blai kan long ka jing kermen kan long ka jing kerkhu ye pi baro bat ngatwai ba ka yeng ka sem jong pi kan koi kan khia bat ki ba yeng sem jong pi baro ba khantam e ba phi nang yet yu try wat apreng kan ka lockdown blin ker khui pi na ka por nga kwa e ka ban pai pi na ka tin jong blai ka phila ban peit na ka gospel kat kum Lucas kal nong ka khat khandai ka khot ka ban nung kong ter hai ni ka por nga nam puli lot yakini ka khot ani ka por in reng an shu puli tang shi khot at khot ha ka be dei bat ka ni ka khana ka bala kren ha ka gospel Lucas kal nong ba khat khandai khot ban nung kong ter ti en daw la rung sapo bat ba udang ya lang ba ya ka Jericho hakmi upriu uba kerteng Usakayas ubalong urang ba ki nongkrong bat ulalong ubarius pa ngin puli kawai kadkhat hadin kawai pakatkhat ngin lei ban pe en ga clip mat agar ka por la ong bau try jung yu Jesus Christ ulayai lenti ban poi sapo ka Jericho hang ta la don we ubreu uba kerteng Usakayas uni ubreu ulong ubreu shisha uba riuspa hakata ka jaka nalor ba ulong unongkrong khajana bat ulong ru ubreu uba riuspa han ga clip mat utrai jisu ubaya lenti sapo Jericho bani siam ya komune ubreu ude uju ublai uban wan bani siam ya ka jing jonga jong pi hakanun jaka ka bangingi dan ka christian jong blai ka ong hangne ba une unongkrong khajana Usakayas ulong ubarius pa bagani ka jing ruspa jong u kamdei ka babakla yangi bangin pet ya ka bat ki breu ha ka sngi ka banta kamdei ka babakla bangin ruspa Bandruspa kamlong ka babakla henry karukom yangi bangin lumspa kata ka dei ka babakla ngi i baune Usakayas hangne ubakla ha karukom lumspa jong unamar ha ka jingkrong ka jana jong ula krong tam ula le klop ya ka ei ka badai ban le bat dei na tagadaw hangne ngi i wat lawlong ubaruspa henry karukom ka baruspa kalong ka babakla bat kata kalong persya ka mon ka jong blai te ka baar ban ka jingruspa kumo ong pi kamlong ka babakla Henry ban it pat ya kaspa kalong ka babakla namar ka jing it ya kaspa kalong ken uthit jong ki jing sniu baro ong ka ktien ka jong blai phila ban pule hi na ka nengkong Timothy kal nong ka ban reu ka dokhat ka basipo ka ong namar ka jing it sbai kalong uthit jong ki jing sniu baro bandon yu sbai bandon ya ka jing kerkhu bandon ya kaspa kamlong ka babakla Henry bakata kaspa kan yo e ka donut jong a jong pi bakata kaspa kan long ka bangingi it ngi snutenat ya ka hadu ba katu no e ka jing dei jungi bat ublai ka dei kata ka basniu dei na ta daw yo le si ha ka jing sum jong Usakayas walong long breu ba ruspa pakata ka kaspa ka yo ka dei ka ulum yo le si ha ka rukom ka babakla bat yo le si ula it e ya kaspa hadu ka penlong ya u ban melien bai man la kapor ya ka ban lumspa ha ka ta rukom nomar ba it ya kaspa prabangai hanon jaka ba pidan ngamkan persya e pi ba piruspa Henry lada kaspa ka sensyar ya pi bat lada ka pi it ya kaspa bat pilum ha ka rukom ka bakla kata hi kalalong ka jingtim bakalalong persya e kamon ka jong blai Usakayas ubaruspa ubalong unongkrong ka janaha ni gapor laong ba utrai jung yu Jesus Christ ka dokhat ka balai ka ong te ula persang khnang ban yu i yu Jesus udai uno Henry umla nau tau pai ba na ba ulong ubalengkot ka renyang hangni i ba Usakayas wat lau katon kata ka jinglong jong u ka bakum kata Henry udang terang bani iyo Jisu kata ka diga jing shisha pra bangai ba ka jingem ka jonga ba jong pi ka penlong yang ai pi bangin terang yo blai namar baro ngi wan no blai ba kata ka mensiam ka bangiring bat penher mensiam ka dei ka bawan no blai dei namar ta ka daw ka ne ka mensiam ka ba hiar bat ka ba ring mensim hapo jonga jong pi ka terang yau blai wei pu wei breu la i kumba u e rang i kumba don ya kata ka jing nyau khmat ya no dudan ya kata ka jing nyau kor ya no Henry hapo ka donut jong u utau breu udang kwa hi yo blai kumbalong Usakayas compare ki breu ki ba
ikum ba ki de ki briu ki bom ngej blai ki briu ki ba le persha e ka mon briu ka mon blai henry ha po ka donot jongki ka don ka jing ang not bakwa ban siam bat u jisu kum balong usakayos ula persang ya ka ban i bo jisu dei uno henry ngosi ban tip yo ba umla ban lej hajan jong jisu namar utau pai ba ngakwa ban itu ipi ba kategori ka daw ka ban nengkong ka ba usakayos umla ban yo i yo jisu namar upai ba ubalaka saudong ya u jisu namar ba ulong shisha ubreu ubatrang bani iyo jisu penban kata ka jing bun ka jing lembrum jong pai ba ha ka ba kila kalut ya u bam la shu ban iyo jisu kata hi kala khanglat ya u ban ngakwa ban oi pi bun ki breu ki sngi menta ngimla ban len shisha ba bun ki breu ki ba ai daw ba kimla ban nget yo jisu kimla ban nget yo blei namar dan ki ba ka ye ki hakmat ki kristan ki balong kristan kim long ka jingker khu ye ki bom patlong kristan deina tadau ki ongim tre shu ban long kristan namar wat ki kristan ro ki long kum ka te ka ju ka jinglong na kwa banoi pi don shibun ki bru ki ba ai dau hakum ka ta rokom ki sha bau tau pai ba un khanglat e ki ban le show jisu don na pre jong ki pat ki ba ai dau ba dei lok jonga namar bai bu ai ngam ju shakriyo ble ngam ju be jing seng mi bun ki ba ai dau namar jong no don ki bakka be ya ka bangin lai chau jisu don pat ki kmi ki kpa ki bom tre ban sekri blai ki ong nim don por shu ban sekri blai namar ba ki khun ki kti jongi ki long ki bri ki ba di kiat ki ba di drugs ki ba pen sngsi ki ba pen keluar ke yeng kesem hadu bangim la shu ban sekri yo blai ngako ban oi pi ha ka wei ka sngi ha bangin yang hak jerkat jong trai ngi hab ai ka jingkhen nginam la ban ai daw namar jong no reng jong no usakayos wat la ha kata ka por la don ka jingka jong pai ba ka jing khanglat ban i jisu henry kut hangta pakabar ka weni ke jing khanglat yo sakayos bapli ka dei ke jing lengkot ka jong udei briu ba lengkot bakata ka jing lengkot ka jong ka pelong yo ba omla shu ye ka bani i yo jisu namar ki briu ki ba khmat jong ki dei ki ba jrong suda ki ba kalot yo bani i yo jisu bat dei kata ka jing lengkot ka jong bapli ba omla bani i yo jisu ka jing lengkot ka jong sakayos kam dei namar ba ujit hi ban lengkot henry namar la khaya ha kata ka rukam ba udei hi u ba lengkot kata ka jing lengkot ka bau udan ka pelong u bandu bani iyo jisu ngakwa bani tu ipi habangi keren spang ka jing lengkot ka bagan jaman sim ngi keren ya kata ha ka ba manga ba phi ngim la shu ban kot shu blai ngim la shu ya ka ban kener shu blai ka don kata ka jing khanglat ka pop ka ba la le lang ba jong adam ka ba her pateng hadu hanga phi ka ba david uong la pun yang ai phi ka po jong ka kemi rengkat bat ka pop ka dei kata ka pop ka ba penya khlat yang ai phi nau blai la da phi pe na ki saya ka san phu khandai ka ong ba nga ba phi la penya khlat na ka nau blai namar ka pop ka jonga namar ka jing baman ka jonga bat ka jong phi ngi ibu sakhaya sangne ulong ubalengkot umla bani iyo jisu bun ki breu ha ka perthai shisha ngilong ki balengkot lakha yangi ha ka pop ngim kwa bangin long ki nong pop henry lakha yangi ha ka pop katahi ka penlong yangi bangin lengkot bangin la shu ban kot show blai kala khanglat yangi ke jing dei ba blai dei na ta ka daw ka rom kal nong balai ka khot ka war phulai ka ong baro ngila le pop bangin la du len ai ya ka burom chong blai da phareng ki ong for all have sinned and fall short kabamut kumna bangila ngi klempoi shu sakatai kamon ga jong blai ngi klemla shu ya ka ban kener shau blai namar blai ka pop kala penya khlat ngi nau blai ngi ihang ni bu sakhayas ulong bapli udon ni kata ka jing khanglat ban i jisu namar upai ba namar ka jing lengkot ka jong u ngi ru bun sien kum ki breu ngi don ka jing khanglat ban le show jisu ban ya syam ye ka bandan ka jing dei ka emba utrai namar kita ki babun ki daw ki bangila ban ai hakmat jong blai heringa kwa ban ai phi ngim dei ban kut lat hangta usakayas sham lakut namar bala khang ye u da ki pai ba sham lakut namar ba upai ld ka jing lengkot jong u henry usakayas ulai ye ka ban wat ye uding dembur ka bible ka ong hagani ka khot ka basaw ka ong namar kata ha baula mare shashwa ula kiyo halor uding dembur ba onyo i u na ba un saya na kata ka lenti usakayas habau la tip bau jisu wan nang ta habau dan ka jing khanglat no pai ba ka jing khanglat na ka jing lengkot jong u ula kiu hau ding dembur kata ka dei ka basngu tanan how lord jong ding dembur ula ban yu jisu bau jisu ru ula ban yu hagani ka bentang kwa ban ong ipi habangi kran sepang jong ding ngi kran sepang ka ding phna ka bau trai jong jisu christ ula kiu ha ka wei ka por halor jong ka ding phna
ula sya nam ta jonga bat jong phi shisha kata ka ding phna ka bau kit ye ki pop jonga jong phi hang ta ken ka don kata ka lat ka bangila ban iyo blei ka don kata ka lat ka bangila ban ya sno biang bat u blei halor jong kata ka ding phna haba las din no yo jisu las yu spa eng ai phi hang ta utrai jong yu jisu Christ uong hakata ka klimat aka bau don halor ka ding phna uong la pendep ula siu spa yang IP ula penim yang IP ula mahap yang IP haka jing em jonga jong pi namar balai baga ding phna kala kitlut yi ki jing paman jonga jong pi mangao pi ladangi kwa e ka bandon ka jing dei ka em bat ublei ladangi kwa bane syam ban ya mat ya ka jing it ka jong blei ngiran kam ban kiu halor jong ka ding phna ngin kiu ha ulum golgotha ulum kalbari bani i ye ka e ka butrai jong yu Jesus Christ ula dat le na ka banta jonga bat jong pi hang ta ken ka dei ka lenti ha ka ba manga ba pi ngin don pat ka jing dei ka ba em bat ublei kumbo sakyas u i yu Jesus na lo jong ding kumju manga ba pi ru now ding hang te halum kalbari hang te ken ngin yu i kat nobo try i yanga bat e pi maka Bible ko ang hang ni hagom kata kapor u Jisu rakhat basan ko ang te ha ba u Jisu la poy kata ka chaka u la khmit ba u lai i u la ong te ha u ko sa khayas u da he tu her no kloi kloi ru na ba hakane ka sngi ka de yanga bansa hayeng jong me ngi i hang ni ba ha ba u Jisu la ya lentin hajan jong tau ding dembur u lai i u sakhayas halor ding bad u la pertaya ka sur ha u sakhayas ban ong ko sakhayas tu da her no kloi kloi ngan rung hakayeng jong me hakane ka sngi usakayas ubadan halor ding ulawan ban herno kloi kloi ya ka ban sngap ya ka sur ka jong Jesus Christ na kwa ban oi pi ne ka sngi ngi dan yo blei yo la sek u Jisu hakara ka por u pe yo la se ngam tharai ba un pe iki senran jong u ban ong wei te halor ding ka ka kerteng jong u le yu hang tai henry utrai jong Jesus Christ u tip thik pathik ya ka donut ka ba thrang ya u bar u tip ya ka kerteng ga jong u da khot yu sakayas da ka kerteng ka Isaya ka sau pulai ka khot banung kong ka ong ba u blei u tip yang ai phi da ka kerteng berapa ngai anon jaka ba phi don ngam tip phi kerteng kumno henry u blei u khot ya phi da ka kerteng mudur phi da ki bilian ngut ki priu ha ka perthai henry u blei u dang tip ya ka kerteng ka jonga bat jong phi u dei thu yanga bat ya phi u ie yanga bat ya phi ha ka ni ka sngi u khot ya ka kerteng ka jonga jong phi ladangi phai sha u ba ma u ken un pen bhai ka jing em ka jonga bat jong phi bagaktin ga jong blai ko ong shu hang ne ba usakhayas habala khot ya ka kerteng ga jong ula her no kloi kloi bat ula leit no rengkat bo Jisu hayeng jong u na perkhat hang ne lada dei hakawei ka bentang nga su perkhat marwei yo la siu sakhayas lada u perkhat hakawei ka rukam kumno uniu Jisu ubahok wan rung hayeng jonga yo la se ngalei dei unong krong khajna hayeng jongai le se kamera songkai ka don ka kiat kamera thia ka don ki kot khalai ni ki wi pa ki kam ki basniu ki banga julia kumno ngan nut ban yalam no Jisu manta ngadai ban ong shwa up Jisu ngan leit so manga ngan li pen khui ka yeng sawan pat hadin sikenta arkanta em ka Bible ko ong bo sa khayal som shimla le kata mars no Jisu ya no u her wot u leit lang bo Jisu ha ka yeng ka jongo na ko apa noi phi habangi phai se ka jim jonga jong phi mantaru ban pediang yu Jisu wan nam ong o ap swa phi ngan pen khui shwai ka jing di kiat ngan ino shwai ki kam sniu ngan ino shwai ki jing melen bas sniu ngan ino shwa ngan pen khui shwa na dong sadong nga sa khat yu Jisu ha ka jim jonga na ko apa noi phi pediang yu Jisu kum ba phi phi long pediang yu u ha ka jim ka jong phi kum ba phi phi long wat ai ba phin ino shwa ka ne ka tai sa pediang yu henreng oi phi pediang yu Jisu kum ba usakhaya su pediang kum ta manga ba na phiru ngi de ban pediang ya u ka wei ka jingroi ko ong kumbanga long altrai ba bha ngawan hakmat chame na ko ba noi phi ban pediang yu Jisu nyam dei ban ong ban ino shoi ka kiat ino shoi ka jing sniu ino shoi ka ni ka tai henry wan chu Jisu kum ba phi phi long namar utrai jing yu Jesus Christ udan ya ka bor ya ka ban yarap ya phi ban weng no ya phi na kita ki jing sniu baro amen hagni ka clip mat ni isu shu hang ne ba haba usakhya su la pediang yu Jisu hayeng bat haba kidang ya bam ja don ki ba ye khnyum ki ba ye kren ki ba ong pe itei sakhayas ile hok shong ba Jisu ha ile hok itei ba arsap ba bam club le hok ka ni sngi pe ki don shibun ki ba khnyum persaya u don shibun ki ba ong Jisu tip udei ubriu jong blai ne udei ei ha ka ba tip bo niu de nong pop ya bam ja lang ba nong pop urung ha ka yeng jong nong pop dan shibun ki be ya wo ni ha kong ta kapor usakhayas ula yang joy nang ta baula ong
Kukan rat ladang ala sim klop ya ka pisa jono ngan siu pat ya ka. Balada mudui persya ya ngan siu pat arsya ngan siu pat sausya ya kata ong usakayos sakaniga benta. Ni yang ne ba usakayos uyeng ya ka ban saki ban pla ban ong trai shisha ngala jusim klop tang bahani ga singan ban pai pat. Hagani ga singi ngan ai pat sausya ya ka ka bangala jule tam ya kibreo. Kapas ngotenat kalong balai bau sakyas upla ya kata namar balai bau jisu dan hakayeng jong bau la ya kaban kela ngi ka jing kela hau sakyas da ka bau plai kini ke ki baro mensua ong ayanga henry mentau ong ngan simno ngan pen pai no balai namar kadan ka jing kela kawan hau sakyas namar bau jisu dan hakayeng ka jong ngako apa nong ipi para bangai hanu jaka bangingi dan hanu jaka ba pipi dan ka jingkela kan wan ha ka jingem ka jonga ba jongpi ha bangingi dan yu jisu ha ka jingem jonga jongpi ha bangi dan yu jisu ha ka yeng ka jonga jongpi kadan ka jingkela kadan ka ek ka ba ka banjia om ka basniu henry ka jingkela na ka basniu sha ka ba na ka ba sha ka ba tam u blai u kwa ban pen kelai ka jingem jonga jongpi kat ba u blai u dan ha ka dok not ka mensim jonga jongpi kan don ka jingkela henry ka ba ka long la dangi persang ban pen kelai la de klem da priang swayu jisu namar badau jisu dan haka dono jong ajong pikan dan ke jingkela ka bible ka ong hakum kita ka por utra jisu lo ong haka ne ga sngi ka jingpen im kalawan haka ne ka yeng namar ba uru ulong ukun u abraham haka ne ga sngi ka jingpen im kalawan haka yeng ka jong sakayas pitip balai bau ong kumta namar balai u i ka dono jong sakayas bau la dan ke jingkela balai kela namar bau jisu dan haka yeng ka jong balai jisu dan haka yeng jong namar bau diang ngobayo Dena tadaw hani ka clip mat para bangai hang no jaka ka ba pipi dan yo la se dan pe jong pipi lum spa ka rukam ka bakla hani ka sngi u blai dang e pi yo se dan pe jong pipi e ka spa piklet no yo blai henry ni ka sngi kampat dir por pai sho blai ko apa no pi la da pidang don ye ka donut ka batrang dang don ka jing kermen ye pi what sakut no what ai bakata ka jing bun pai kan khanglat ya pi bani iu jisu wat ai bagi khmat jong piken pech ki nong yalam siki nong yalam balang ong dak ba ki te ki nong yalam ki long kum te nga thait le jing sang nga thait ban se krib le em ngim dei shu ban pech ki bre pech jisu nong pelong nong panjanai ke jinget ke jonga pat jong pi anaga sngi la da pi sngo ba pilang kot ke jing long man sim pi sngo ba ngam la te ngalong nong pop ngam bet ya ka ban khot ker pat yu jisu hereng ko ban ong pi wat kut lat hang ta wat sakut hang ta wat yu ding ban kiu ban iu jisu leksha ka ding phna ka jong jisu christ ha ka bau la yap na kamta jonga pat jong pi hang ta ken pin yo iu jisu bo jisu ni pi pin yo mat ya kata ka jing et ka jong hang ta pin yo sngo ya ka sur ka ba un khot ya pi bat pediang ya ka jing ka jong pi ba pi pediang ya ka jing jong pi wat perkhat bangan ino swai ki basniu henry trai jisu ukwa bandrung ha ka jing jong pi kum ba pi pilong balada pi pediang ya nadu ka donut jong pi kandon ka jingkala hadina bot ka jing jong pi yo la siam dei tang sitio ne artayo ne sibna arpanai ne sisnam hadin henry tang ba kandon be ka jingkala ka jing jong pi aba pi sha bo jisu undan namar un sensar ma ka jing ka jong pi banga ka panoi pi ha ka dan ka jingkala hang ta ka jing pen im kan jelong ha ka jing ka jong pi kumbalong yu sakayas trai jisu wan yai wan keren ye kani ka khubor ka jim jong pi hang no ba pi dan phai so u e ja pi ngai bo blen kar khui ni ka khubor hang no ba pi dan tungin pendam lang ki jing duai in phai lang so blai ki jing duai la da pi dan pedeng jong pi ki pimpat pedeng yu trai jisu pi sngo tho pi le kat bala ban ni ksa e ka ta ka jing sneo ka jim jong pi hin rei namar ba pimpat pedeng jisu kadan ka jing e pimpat la here ne ka sngi pedeng jisu ka jim jong pi Shabo unwan ma un pen khoi ya ka jim ka jong pi ong nong roi shaman sem nadu bu jisu rung hanga ngadap jing kemen shisha ha kemen sem jonga nadu bu jisu rung ha jim jonga ai bu unwan rung ha ka jim jong pi kombo rung ha ka ying sa khaya sa ne ka sngi tengin doi lang trai ba yet ngiwana khmat jame a blai nam tan ka clip mat ker khu ya baro ki bi sngowi ka khubor ka tien ka jong me a blai me khot yangi a blai jisu kum bangi long bangin phai same ngi smuthu bangi long gi batlot ka pop kala pania khlat ingi name hedai trai jisu mela keu ma me halot ka ding phna dei ma meu bla sha na gam ta ki pop jongi bat da ka ding phna ga jome ngi la banya sno pat bat ukpa beneng ni ai ngu yeme jisu ker khui gi ni prabangai baro able ye se dan pri jong kia trai ki ba sngo badan sibun ke jing khang lat ban wan bandan ke jing dei ba em ban me ha ni ka clip mat kringi ki shala de trai
ngada dua ya blai Jisu ai ba kata jing terang ga dok no jongki kan long ban wat ya me trai ai kin syam ya me habaki wat ya me nadu ka dok no han ga klimat ngada dua ya blai ba men rung ha ka dok no jongki men rung ha ka ying ka sam jongki kadon ke jing kulmar ha ke ying ke sam jongki kadon ke jing bombiang ke jing bombet ha ke jing im ke jongki henry try ha ba merung kadon ke jing kala try ngai ngets kam men darung han ga klimat men yo kenti ke prabangai baro anono jeka bekidan yo kenti mame ke jing im ke jongki ba ngai ba ke jing penim kan long na ke benta jongki ni ke klimat ngai ngu kan try melong uju play beli wat usak hias namar mai i ka dok not ke batrang wat lau syak kan tai ha ki breu try ngai melong ju ublay ubai i ka donut ka batrang jeng ki bre ki jom ne ka clip mat try ngai scam men lei ban ya shambat ki ne ka clip mat men ya khawai miet lambat ki try but try Jisu men map iki men penim iki men isn ai lam iki kin try ngai ngu try ngai kitien ke jom ka bla kren try ngai bakan long ka bla kirkhu no ya baro ke besngo nadu ka donut hi ka jongki sami long ka buram try haga kerteng ke jong Jisu Kristus penim ngadwai amen blain kirkhu ipi yang saya sampaikan.